jong ka jingraki ka lyngkhuh sngi yang palai pinyo snam jong usim Wickliffe Syiem upade usim bakrau jong ka hima nong ston Syiem shim nakalyang ka nyotap National Youth Front jong ka Southwest Kasil District a ringkat ka HNYF Central Body menta ka step jong ka arway terik risau arjarpsan kala yo pan ken mau buram Daka ba pelongi ka jingile kai Mareh marathon a mau kerwan Akaba uba Renington El Tongkar MLA ka mau kerwat constituency ula longkum kongsan. Ginong job hakani ka jingiakop kilong uban kidbok ramsiet u master son jerwa but u blessful son wartri jongki kenna shinrang nangta ka lari janai wartri ka piban yaine lyngkhuh but ka riban pensung nongsiet jongki kenna kentei. Ginong job haka liang jong ki samla shinrang kilong u wonderful palyar u evil John ramsiet but u Janice Fulson hujan katba jong ki samla kenthai pat day ka daplin walang ka pida shisha lingdo but ka banda sharai marwen haka kerdan ba sanpos nam shajrong jong ki long kami day ka brida karjarin katba jong ki long pa pat day u kingdar el walang but ulendar ramsiet shushu la samru ya ka kusnam ba day kinong ishim benta ba kena tam day u John Fulson Marwen u badang riusnam ka kerta ka jingsam jong ka HNYF ya ki kusnam nong job ka day da ka song pisa ki kusnam medal but ki sernat ki bladan lang hakani ka sngi ki kentup ya uba Shining Star Wanyang President ke HNYF Southwest Kasil District uba Tilibor Swear General Secretary HNYF Central Body uba Barnabas Mani Vice President HNYF Central Body but ki weide ki riurangba bala shakhat ngubha 1 2 3 Terus nama. Ike bawa nak kedam balai ibanda serai marweng. Zaman ai jadi thapti ke macam nam balai curi. Tong berida kerjarin. Nanta kibayo kedang gabar bat kebalai. Umdon. Thapti to, thapti. Haduk ki senior. Kebelah sebenarnya sokman banyak EP kiru kot kiru kya kiru ba don gamet ke ba syat ke baklan. Ki baya smart banyak baru step kumne. Ngas ngau tu apa pek ikibreu kidei hi kiru Mareh. Kebelah sebenarnya ngalas ngau kuat ban perkat bane ban ya Mareh lang berpi. Bang perkat lepas ki don em ki bala hek pok kumngah. Dan tapi Syiem don hek pok iweru. Menetip don lang ke hek pok dengan ya Mareh lang he. Kebelah sebenarnya yang kita jing ya smart estingnya pynlong kibreu ki isyat ki ikhan pha hadu ki senior hadu ki junior bak ngayai kitbok keryang bak pinyai long kibreu ki basyat ki baklan kumba kani kasngi kawan perkemau ya kajing hlatno jong wei ki riu slur jong kari jong kajat penriu ngakme leti bakindan na pedang jong ki riu slur hamtam na pedang pi ki kena ki barang ya ka pynlong ki riu slur ki beta baro jong kajing em bak ngakme leti bak pynlong ki nong job ro omdei tang ki riu slur henre banlong ki riu job banlong ki nong job haka jing MJP ngakit bokit ruang haka de step pemuta bana pedang jong pi gendon ki bayo number 1 number 2 andre ngak hamkit bok sisu na ta baro namar ngatip baro pynlong ki nong job baro pin poi hi hangne sibet berkat ki poi hangne pila job ke marathon haka wa pi poi biang haka de jaka ka pasdang tinggal kit bok kerja pi ki babon ki balang ngati ba pina poi bag kit bok kerja pi na kata kata ka jing job saya simpat